Kino ki babeng ya uba arden nih. Ti kemut ngadom ngabitar bahasa. Ngarabitar hok sih nanduk mensiem. Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kia kendua unung yalam uba ardan ro dei wehi. Ti uba endok tedam ro dei wehi. Ngan ong ipi. Namar bali pimpat ju ibat 4 ju jakot hiru haka history jong kajalame kaliane bakan jakom ma bejaman ta. Ti nang kata kata ngan ong ipi mana mestep ngan pensai mo. Kino ki babeng ya uba ardan nih. Ti kemut ngadom ngabitar bahasa. Ngarabitar hok sih nanduk mensiem. Oh ngamde nak parti BPP ngamde ngampat rung hiru ka BPP. Tangbal daki ngadai tang usupatar mo unong kersian jong ka BPP. Tangbal daki keren ben kumto ba arden ki kan tok ben ba arden cing bitar nga sia teh ngamla klem da perto ki jing di abha ki jing u. Bat uba arden utiap hai kata. Ba ngaderu ubriu ubamla ban klet bat ngamdehu unong syukur bat ubriu bomla ubriu baharam lani ubamla ban yaisha kita berkhoi henre ngangan ong ipi kumba ngladangi ki kristan ti kamot wara ka bible la tho nangla ba kakti jong ubabha kandon kli jonga ban ya ka sithap jong nong syun mo kamot ada unong syun uthap ipi ti kamot hapan phai kaliang namar bil de pisha on peniap sundan ipi ti hendrei ubrio babha nada ukta aru ika kri jong pi nei ti ka hiar ke jingger khu pi ti nangla ubrio bakran markman ban ya ubrio bakran helendat ti ka yipan akani ka hakini ki social media ka kani ka ba zaman tamu anikilayal le kat bala mo kat bala hi ban pesniu dor lani ban pensniu ya takating jongno lani ka bakta mat yong yano bat kim saliara balik ke jahadu kat ni hakni jela jungi namar balik ngan ong ipi baki breu jungi hi kitu kibas start haban yalam baklabat kiba start haban thawbu sniu kidai kibarapan tibet bah ban wat kani sarkar imat ka thiet ramdor bhai ki ka thiet ramdor bhai ki namar ba kila start bah hadu kata ti nak ta kata wa ki pada ro manta ki sedang ban su thu